Haka wei ke jingja ke bas ngosi ke balawan jia kensan haka arpo pra tarik unok pra kabaga wei ke sem risiar kabaha ka snong maulungkung ribhoi district kala sha bamdu haka thlit ding ka bala klang he haka ba haka te ke jingja ka thlit ding kala yo ban bamdu ya ka te ke sem risiar bar harangkat kumba khan rius pa san photli ki khon siar ki badang shuanra dang haki khendiat sngi kaba ka te ke sem risiar ka dei ke bala long trai do ba prang borlang shadam habayo banyakran bot utei utrai katega sem risiar ulai thu bakatega jingja pluding kalawan jia de nakadau jong ka jingkam ding kensan naka shaula ka ba pensa ki khun siar ki badang rin barulai thu ru baka jingdu nong ka jong u kum utrai hakatega jingja kalakot syakapalat lailak tengkatam ai te nagaliang ka jong kum utrai dap sya da jing susi ko kraw na barwa kalong sya ka ba hak dak hadu kata kata te namar ba kajing plu jong ka ka sem ko jonga ka long ba masun poi yang te yim tip ka e ka jingja te kalong ka ba sngo thomula kum yang out trai namar ba ngi haka por ka ba haka por ka ba ngi tip habangi lech te ka ka ngim la su tang ban wat ban tem ya ya ka ding namar ba kala kalang pelat te kum tai naka ika tau pat ka mi ka jingklang ding kajing nakadaw kadai na tau sula ni ong sini namar ba ni pen kumlongin pen sai ya ta ya ka kunser kadai naga sula lakap te kumba ka no tili ki siar haka ne ka jingplu kilaya aga ciplu jong siar long khandru sanpo khandru spa sanpo nagal yang kum ngau trai kajing dunong jonga kerang ka jonga kalong sya ka ba kala kata sya hadu kata namar ba asna ya te kerang kalong sya ka ba du sya hadu kata namar ba lagi laktam ngala penulit ya ka